Ha ka jingja ka penkendit ya ka pertai hadu shis pangut kibriyo la penskem ba kilaklat hadin bakalin tma jong ka Iran ka Iris Dena kalangam ha Indian Ocean kat kum ki jinga tu kubor kaling ka la sha pengam da ka torpedo ba la pelat ta ka submarine jong ka United States kat ba kadang ya ha ki balong international waters kani ka jingja ka ta jor ya ka jingya dai hapling ka United States bat ka Iran bat la yo I kum ka jingkiu kan san jong ka jingya kan at ha ka than kat kum ka jingya thu ka link thma Iris Dena ka la dep ban shim banta ha ka Milan naval exercise ka jingya lang link thma jong ki babun kiri kabalong ha India bat kalami ban lech phai salary haba ka jingya ther kalajia kiriu bichar ka jingya le thma ki ong ba ka ling Iran le si kam shem la tip satya ba ka submarine US kadon hajan ka pen pau ya ka jing start pat ka jingla jong ki submarine US ban le ha ka jing snga ha ka jing shan shirkai klem dalap din la ong ru ba kani ka dei ka sin ka paningkong hadien ka World War II ba ka United States ka pengam ya ki ling shot torpedo jong ka ri nong shun ka jingwa bat jingerap search and rescue kadang ya chakmat hajan ka durau Sri Lanka kat kum ki bor snong la prapunyo tuli ki met yap lai pho arngot ki la lai em bat la sumari ki kat pa riu phung wengot ki dang jar ngai hadu menta nakaling Pentagon laong ba kawai na kitong ha ka jingele thma persha ya ka Iran kalong ban pendu ya ka bor link thma jong ka Iran ka jingop jong ka Iris Dena kalashim kum ka jingdu ka bakraw na ka benta ka Navy Iran bat ka pen I ba ka jingya kan at ha ka duriaw kala nang jor ki jingtep kidangwan bat ka perthai kadang up ya ka jing pensai ki bakham bania halor kani ka jingjia ka bakta ya ka jingya sok bat ka jingshan ha ka than Indian Ocean